Play PWPW, yang subhai P second ke Amen Faithful and True channel. But second ke Bible study series ke ba lai pun riu. Ni la dep ya kalau nong lai jong ka kitab Genesis. Kene ka episode ke dia jing sedang jong kalau nong sau jong ka kitab Genesis. Pat ngin peteng ter akan ka lenong ke ba sau kalau nong san jong ke jing krek Bible ka benta ka banikong jong ka Pentateuch ya ka bangi pet ya kalau nong sau hadu kalau nong driu kot pra jong ka kitab Genesis. Kanget kini ki video jong kani ka Bible study series ka yarap yapi hapangi ya pet ya kijing mut ya kijing jia bad ya kijing temu jong kijing jia ba per bad ka ek ba ubriu ule kumno ubriu ya dei baru blai kumno blai ule ya ubriu haba ula hab hakapop bad ka ek dau ki ba mi na kapop ka ba ubriu ulale ya ka ba hadin ba ubriu ula hab no na kijing kaba uladon men haba uladon ka keper Eden tementai tu ngini yai no syakmat kenang bangin numba me kapor padahal ni kesengi sedang dah kaba ngawan ra syapi ya ka pang lene ka mat ka badon ha kini kilenong sau hadu kilenong driu ke bang i ha kini kidkhat ha kini kilenong kadai ki jingmi na ka jing hap no jong u Adam pat ka im ki jingmi aparing kyong consequences of the fall de ngis dang da ka bangi pule ya ka shiti sha ki Hebrew kalau nong ka khadway kat khot ka pasau ngan pule na ka pantai jong pi da ka jinget u Abel ula turwa haublei ya kajing kenya kepak hambahai sibun ban ya kajong ukan da kata ulayo kasaki ba ulong ubahak ublehi ulayeng saki da kepak pediang ya kajing ai jong u bat da kajing ngej wat la ulayam udang kren pada kajing ngej wat la ulayap udang kren isdang tak kena kita kot Bible. Haka Catechism of the Catholic Church ka nombor lais pak kena pinyo ko ongkum ne. Ubreu ubala syak penshoy da uksui. Ula ailat ialah de. Ba kata ka jing sanya ka jong u haublei ka yap no hakat onot jo. Ubreu tak ba u ailat ba un syak penshoy da uksui usha ya kane ka jing shania ka jing penset ha u nong thau kata ka jing don jong kata jing shania hu nong thau ka jing penset telitlan ha u nong thau ka trust ni ang apareng ha u nong thau pakan yap no ha ka donot ka jong u kini ka jing jia jong ka jing hap no ka jong breu labatai ha ki arbenta ka we ka benta ka balong kebentar ke bajia ha ka pertei ke mariang bat ke wepat ke jingjia ke balong palat na ke ba ngila ban yui bat ngis ngotu ke balong palat ya ke bor mariang yang apareng supernatural kata ke ba lajia arteli kirkom jing mut lene ke jingjia ha kini ki kmi lene ipa pat ka kmi ke paningkong jong ki jaj penriu barok bat kane ka jing le jong kini ki arngot ki briu ki paningkong bat ya ka jing mi nakane kadang peteng hadu hak kini ki por ki jongi bat ki kta ya karkom jit jong ukun penriu barok ha barok ki pental lene ki por ki ya ki juk jong ka history jingpen im yau breu ha ka jing yai len ti jong ya ka jing ngej ni yai peteng ban sim ya kini ki rai ban jit ha pedeng arteli ki jing im ka jing im ke bolong kerkum ke mariang per ka jing im ke bolong
syapalat ya kata. Banjit hapdeng arteli kijing yap jong kamet bat kijing yap jong kamet sim. Banjit hapdeng arjat kijing start brew bat kijing start blay. Banjit hapdeng arteli kijing ting lene kijing shifting kijing ting yau blay lene kijing ting ya kijing shitom kepala ban donru hangta ya kijing ting ya keba en pidiang yangi da ka perthei ha katu kapor ba khlimat ha kapa ki ni ki kmi ki pa ki pa ni kong chungi ki la jit ya kalanti jong kata kapa persya ya kamon ka jung blei na kapanta ka jing im chungki ki la kalalong ki bom don chingai ki la du no ya kata ka jing yate jutang bat ublei kata ka kerdan kebadon habadon jing yate jutang berublei covenantal status jong ke jinglong kun blei ikabangi siam ikene ke jing batai ha ka catechism of the Catholic Church nomor South Paksan kapop jongki kalong kapa kilale himaki personal sin pat kalong ru kapop bayap kalakta ya kajinglong breu barok kowe kalong kapa kta ishimet namarba ya kata kila le dakamon laidlut it was freely committed kilale ata kapop dakamon laidlut jongki kalong kapop bayap namar ublei ula adong ula te yaki ha arteli ki jajing yap jong kamet pat kajing yap jong kamet sim ya kabangi tip apa ublei ulong kumno pin sayap apa pibam ya tu so pin sayap kalakta ya ki pateng benriu barok da kaba khang lat no yaki ya kita ki khon ki bensami naki ya kajing im keba kenja beneng ban long ki khun play ban long kita kiba yo pateng sua ban de ban yo la da yo pateng no ya kita kijin ai kiba la ai lemda ki neki arngut adam pat ka im kila lepop kajing yo pateng keba junam supernatural life jinga pateng ke bajunam jin lada kini ki argut adam bat ka im kim siam la lepop tu briu berkhoi unlong ba im junam hadin jong kajing hapno jong ki na kajing ai u adam bat ka im kilalong ki baleng khuj bat kila le rain namarba kim siam la phong shu ya ka jankup jong kajing ai ha kata kadur bat kajing srim bat ublei ni kamang siam hari jing batai ka catechism of the Catholic Church nomor laispa kandai kajing besar jong blei ya kini ki khun ki jong u ki ba lahap no na kajing karalong ban penring kang par yaki na kata ka garden sanctuary ke per Eden na kata garden sanctuary ka jaka ka per ke pakentang Henry omdei pat shua ba un kulari yaki ya unong pen im lene unong suspa uban sawan uban sa yu roj ya kabor jong syaitan bat uban sa wanra biang ha u kun benriu ya kata kaba kiladu tak ngisiam ngini jing batai haka Catechism of the Catholic Church nomor Sauspa Sipo ki kitab ki babut nakane kitab Genesis ki sa jubab ya kini ki jingkiliken u uta u nong suspa balakular ya uba en sakha na sumbai jong ka kentei kha na sumbai jong ka kentei bi hang ne la don lupa ha kitab Genesis kendiat ni senge hang ne ha ka kitab Genesis la ong lupa ba une unong suspa ya u
ensakha na usumbai jong ka kente omde usumbai na ushinrang en kha na usumbai jong ka kente par kum taru kala jia shisha ba u Jisu shem la don u kpa breu pada bagi ya kites ru la deble ya kites kumno deble tes kata na kites jong ki jingjia kampala ha ka Eucharist bokut kata ke kemut ayu kata kemut ba ki don ki por labun sin sansin riusin ha ka ba utu uhos utu ukpu balik hadin jong jingdwai jing pen kentang u kelalong ka dok ba sisa jung Jisu ka senam ba sisa jung Jisu ha ka ba utu ukpu balik umi senam ba u keladok endala tes kani gede jing tes jong ki scientist omde ba ka balang Katolik ka su tahu ya kane red la tes haba tes ru yakini ki tes baro la tes om da ki Kristan kita ki doktor bagi scientist kim de hiru tang ki Kristan ru haba tes ru sim la ya tu ba ka de na ka wan na kata ka senam len ta ka do im ya ka ba la kalana kupu bat ka wine but kini hiki tu haba ki wat ya DNA wat ki DNA haba hangi ki breu ni don ya artili ki DNA X chromosome and Y chromosome but banlong shenrang leni banlong kente ka shong hakini R ti hak kene ka snam kebala ji ha ki kampla shem la don u X chromosome leni u chromosome u ba penlong le tau u uksai jing im ksai snam men hiar pateng jung khon benriu don snam kpa don jing ya te bawan na kpa takadau hang nei ong who is the promised redeemer who will be born from the seed of the woman but ki kitab ka Bible ki jubab ya kata ka babut kumno une unong suspa un weng no ya kata ka jing le jong soitan bandup pen yo biang ya ubriu ya kata ka dur jong blei bat ya kata ka jing srim jong blei hadin jong kini ki kitab ni yo ya kini ki ju artli ki jubab jong kini ki artli ki jingkeli bat ek ke ba jia kani ka jing hapno ka jong ubriu na ka jing ai kalalong ka jing mi na kata ka jing kwa jong u banlong kum ki blei ki batep ya ka bha pat ka pasniu kini ki kitin kini jong soitan banlong kum ki blei bantip ya ka bha pat ka pasniu ya ki bang ngilai yu ha kitab Genesis nong ka balai te hang ne kede ka lenong lai ka de khat san pat kani kede kata ka ba u Adam bat ka kurim jong u ki lalong lupa kum uble namara thau ya ki ha ka dur jong u pat ha ka jinga srim bat u kumang siam ha kitab Genesis nong iwait khot arpun reu soitan pat hu ya kata ka ba ki lalong lupa une soitan unang pen ki skong ya ki te ka jingmi jong kene ka jing hap no jong ki na ka jing ai kala penlong ya ki om tang kum uble hakba antip ya kaba bhabat ka sniu henry ru bakin kelalong no kita kibom long kum ublei but ha kata ka jinglong jong ka jing ai jong ublei ha ka jinglong hok but ha ka jinglong khoi om dei tang ba kim long shu kum ublei ha kat kum ka jing ai but ka jinglong hok ki kim sim la la shu bandon bat ublei hakane ka kper ke pakentang hakane kper ke kentang they were also unable to be with God in the garden sanctuary kata ka jinglong kum ublei ya ka ba ki kilakwa ha ka jing kwa tip ya ka ba bat ya ka ba sniu kam shem la pelat ya ki na ka jing bisar ka jing ublei bat kata kalawan ra haki ya ke jing sya penreng kang par haka met bat haka mensi ki jing tap jongki ya lade
da ki slad ding dumbur ya keba kata kapen I ba da kumta kila sengutu bat kila tip ya kata ke jing long jongki ba kila hap no bat kane ke jing tap jongki kam siam lalong ke ba biang ban tap ya ke jing leng khuit ka men sim jongki bat ya ke jing long leng khuit jong ka met jongki ban tap ya kane ka jing hap no ka jongki u yawe u lahap ban penyap ya kimrat bat andala penyap ya kimrat ban sna jempong na kabenta u Adam bat ka im ningkong ha kas jing kenya da kasnam la tap la penkup ya ka pop jongki nangta ha kasni jong lengba jong kasni jong kimrat kata ka kralong ka jankup ka bantap ya ka jinglong lengkhuit ka met jongki ngau me sisin lengba jong ka snam jong ta umrat la tap no ya ka jinglong lengkhuit jong ka men sim jongki bat lengba jong jinglong lengkhuit jong ka men sim kemut ya ka pop jongki da ka snam la tap no ya ka pop jongki nangta da ka sni jongki mrat la tap ya ka jinglong lengkhuit jong ka met let's say kanam long ka ba shai na ka bentai yangi kibadon menta hakane ka por haki history jing pen im ba da ka ba penyap ya kimrat kalong kaban penkup ya Adam bat ka im hakane ka kitab Genesis lai arpuwe kemut ya ka ba jah tu ka por na ka bentai jungi ngimla ban sutu bat pe phang ba kalalong ka jingknya da kasnam ba en sa sngutu da kini ki breu ya ki bale ta jutang bodu play halum Sinai pada kasnam en sa siuspa en sa pelaj ha ka jing jailenti jongki Israel ha ka ni ki jing day jongki Israel bodu play ha jing jailenti jongki ha bakil ami no na ri Egypt ya kata kepala jia ha ulum Sinai ublay ula bu ula seng ya ka riti le niam jing mane ya ka ba day syapang kata ka pop ya ka ba ki briu ki lale bat ha ka ban wanra ban pen pai biang na kata ka pop ya ka ba kata ya ke jinglong men sem ke jongki bat lale ya ta da ke jing kenya jong arteli ki khun lang brot ya ka ba la day da ka jing hukum ke jong blay kat kum ke jutang bale te halum Sinai ba day ban turwa ya kine ki arteli ki langbrot bat ki balong ki ba klem to bria man kasngi baro sitayo bat la le arsin hakasngi sabat te kane ke jing kenya jong arteli lene ya arteli kine ki khun langbrot ya way ya bala turwa man step but your way hakapor no pai singi yakane kat kum ka jutang halum Sinai yakapade ban long shijunom perpetual sacrifice kane kade ban yaine hadu kabakut jong kane ka jutang halum Sinai kane kalong kata kaba ki Hebrew ki laong yakane ka jin kenyak yang the tamid sacrifice te kene ke tamid ha ka Hebrew ka bamut ba ka ba dang yeng te namar kata ka bamut pakane ka jin kenya sajpap ha kane ka dur kumut kanang depan yai peteng continual or perpetual sacrifice ya ka bangi siam ha kitab Exodus kalau ka ba arpu kundai khot laifu pradu sapuar hadin jong katuka pop ya kapaki pat Israel kilale tak kapaki la shna ya ukun masik siar ublay ulabu ula seng ya ka liturgy kemud ya ka jing lenyam kerti lenyam da kipor hakini kipor jong kini ki pat Israel kemud jing lenyam kiriti lenyam ki don bet kene ki jing
penyap pat kejing place nam jong ki murat ti yakini blay ula seng ha ki nyau jaj nyau kerdan jong kani kariti kenya dakasnam Henry hakapapen wandur yakini ki riti jong kajutang hasinai kini kim shem lalong kita kiba long ke jing sedang jong kene ka blood sacrifice of the children of Israel kam dade kene ke jing sedang lan ke jing lam khamat ya kene ke jing kenya dakasnam nakabanta kipat Israel te kene ke jing kenya dakasnam labu ya kene kum ke jin terwa nakabanta kipop bat kum ke jing terwa ki ong apareng communion offering ke jing kenya ya bahaya miat hau blay ha kata ke riti jong ke jutang ke ba penlong shwa bandon kene ke jutang haulum Sinai ya ke bangi siam ha kitab Genesis kalong ke ba pra khot arpo khatsan pra hadu arpuwe Genesis lai puwe khot safusau sanpus lai hadu sanpusau ki kun Israel ki lasngau thu ru ba ha ka jing hap no jong Adam na ke jing ka jing long lengkhoi kala kala long ka tak jong ka pop kat ba kane ke jing long adkar ka kala long ka tak jong ke jing long khoi kane kar kom perkhat ka balalong ka bam don ha ka culture jong kini ki kun Israel kawai na ki kendon ki padon kam jong ka jutang ha Sinai kalong ba baro kileng do ki balayeng kum ki sharp jong ubreu ubalayo jing suspa ya kini ki breu jong ka jutang bat ba layeng ha kaduan kum unong mi khmat jong ublei ban priang ya ke jing terwa jing kenya ya kiba ladai ban terwa kenya ban dup tap no ya ke jing long long khoi jong ki kaparalong katak jong kapop jong Adam uyawe ula ong ha Moses ba kibriu kidei ban shna ya ki jempong nakabanta kileng do kila day ban pong ya kini ki jempong ban tap ya ke jinglong leng khoi joki knang ban kiar na ka jing le ya ka pop ka bayam kat ba kinang rung sha ka jaka jong ka jing don jong yawe kat ba kinang terwa ya kene ke jing terwa kenya dakasnam bat katba kitang syakri yau blay ha ka jaka ka bakui ka bakentang ka jong u ngin pule kendiat Jepang kene ka ba dang su ong bentan na Exodus arpupra saupo hadu saupulai te na ka benta ki khun sinrang u aron pin than ki sopti ki panpo ba ki tupia pin thau yaki ban ai buram pat ban dup isong kun pin phong yakiru hau aron u henmen jung pi padaki khun sinrang jung u pin dapen slek yaki dapen kup yaki dakabor bat pin kentang yaki knang bakin yo syakri yanga kum kileng do pin thain nakabantai jung ki patlun ban sop ya jingleng khoi jung ki daka linen kin kot nadu singkai hadu lebong yakine un phong u aron bat ki khun sinrang jong u haba ki lech sha ka ying jan jing yakendu lane haba ki lech hajan keduan ban syakri haka jaka bokhoi knang bakin om kit pop halade bat kin om yam kane kan long ka an ke bane sirta na kebenta jong u bat na kebenta ki khun ki siu jong u hadin habut ti sngo kum tu ti ha kane karukom kajing trei kejung blei ha kajing tap
la jing pen kup no ya ka jing long lung khoi jong Adam bat ka im ya ki ba la khang no ya ki ban rung sya ka jaka kentang ke jong blei bat ya ka jutang jong ka jing trei jing le jing kam jong ki briu ha ka jing kup jong ki ya la ka jong ka jing lung khoi bat ka ni ka jing pen kup jong kini ki leng do jong yawe ban om leng khoi ya ki ba kini ki leng do la pen kentang ya ki hang ni la pen kentang mano da Moses ha ka jaka jong blei ban syakri ha ka jaka kentang ke jong blei di yakane ka jingle la kane ka jingle ka kelalong kata ka dur kepala jia ya ke ke ban sawan kata ka ban sawan kalong ka kam ka jong ukris ha ka jing map no jong u ya ki pop ki jong u breu aka senam jong u hi haba ula kenya ya la de bad dakum ne lapen khoi bat lapen pai biang lapen wan biang ya ki lapen yo biang ya ki ya kata ka dur ka jong blei ya ki ringet bakin dup yo kalat bandrung sya ka jing le niam sya ka jing duai sya ka jing trua ke balong ke bayajan bat ublei ha ka ying kentang ke jong u shopping inya sya khamat min pule menta ya ka Genesis kalong ka basau ka dekat iwe hadu pra mene ngil ong habas dang ke ba mi na ka pop jong Adam bat ka im te menta hang ni pule ke banjia ngi pule shwa kendiat te Adam ulaya poi bat ka im ka tengah jong u kalapun bat ka lakha ya ukan ka ong ngalayo ya ukun da ka jing ya rahap utrai nang tapat kalakha sayu Abel para jong u Wabel ulalong unong ap lang berat bat ukan unong ap lengkha hadien habut ukan ula wanra ka jintrua hautrai da kiso na ka khandau bat u Abel pat ula wanra da ki kuning kong ka kan hun lang berat jong u rengkat bat ka klen jong ki utrai ula sngau bha ya u Abel bat ya ka jintrua jong u Hendrei ya ukan bat ka jintrua jong u syam sengau bahasa dia tau kan ula bitar bat ula pendem nyumat utrai ula ong haukan balai pi bitar bat balai pila penok nyumat lada pila lebha te anom priang ya pi lada pim lebha pat ka pop ka ap kliau ha ka jin khang kan kwa hir ya pi tang ba pi dei ban tem ya ka ukan ula ong hawabel upara jong u yang in yale chalengkha habaki ladon halengkha ukan ula yang persya yo para jong u wabel bat ula penyap ya u kene gede bang yo i te khot ka banding kong te Adam ula ya poi bat ka im ka tengah jong u ka lapun bat ka lakha yo kan ka ong ngalayo ukun da ka jingarap utrai kajingka ya ki kun sinrang jong u Adam kan kelalong ka jing pelet jing mut hakane ka benta hakane ke jing tho hakane ke jing kre ya ka ba kawan ha ka ba sedang ha ka pedeng bat ha ka ba kut jong ka ne ka jinga thu sapang ka yeng ka sem jong u Adam kabang siam ha kanika jinga tu ha kanika long ka basau kanika long ka banikong nang takadan khat nyau hadu arpu ar sepang ki kun ki ksiu jung kan nang ta arpusan arpun riu hang neru sepang ki ka ying ka sem jong u Adam ka Genesis sau iwe kanika jing ong hang ne ha ka pareng ki ong Adam knew his wife. Didengi penkelah kasih kata kemud Adam ulatip
ya kaim tingi hang ni markane ketika jing ong ha ka tin pareng to know hang ni bandon jing tip kamut bandon ka jing tip kita jing start ka jing tip ne ka yada ko ong ha Hebrew tingi ha ka Bible khasi la translate kumba ka dei ban mut ya poi ki la ya poi ta pareng ki ong to know ki ong know his wife. Adam knew his wife. Di kene jingmut hang ni kamut kene ke jing apoi kamut ka ding jing don jing ki jing adai met apa deng usin rang pat kentei u tengah pat ka tengah pat ya kene ka dei kata ka jutang jong kalong jing kalong sem te ha ka jin tho ba khoj ka ktin Hebrew yada om ju penon kam nakabanta ki merat ki ong ki start Bible ha ka jing sya penreng kang par jong ki u Adam pat ka tengah jong u ki sedang ya ka ying ka sem jong ki hang ni ka im kal ong kumno ngalayo ya ukun da ka jing rap jong try le jong u yaw ha Genesis sau te ha ka ni ka de khot ka ni kabriu kalong briu berikong ha kejen thok ke bakui balakren capang kene ka jutang ke bakentang ka kerteng jong blei Yahweh habaki la thok ya kene tin Yahweh om don re ki vowel Yahweh bengi ong ya kene ka tin isong Yahweh don ki ba ong kumtama ki kai ka don ru ka jing abangi pule ya ka Bible hak tin Hebrew paring kyong there is a word play ha pedeng jong kan but kana kan kadeka tin kemut ban yo halade nata bat ka we ka tin kana kan but kana ha ka tin Hebrew kene ka tin im lene eve ya ka ba hang ne la ong chapang ukan kum ubriu ngala khai ubriu ma khai ubriu ish ha ka ktien Hebrew ish ubriu ada ka jumut jong kane ka ktien kane ka im kala ong sepang ukan udai ubriu ubalahe lasan immature male but don arjat kir kom batai ya kini ki jingkren jong kane ka im kebala ong hang ne ma ngala yo ukun da ka jingarap utrai pareng ki ong I have acquired a man with the help of Yahweh ngala yo ukun hang ne kasi pen kelada kumta tidak ka kala ong kum ne ke jingmut kane ke jing ong jong ka im ka priang ya ka jingarap ke jong ublei ha kata ke jing pen kha ya upriu pat ya kane ke papen i ya ka jinglong lene ka benta ka pokongsan jong ka jingkular ka baladon ile ya ka bangila pule ha Genesis lai khatsan da ka ba ni sngutu bangi pule ya kane ba unong suspa udei banwan na usumbai jong ka kente ya kini jing batai ya kane ka dekat hang ni ngala yo ukun da ka jingarap mungkin ni kedon jika dia berkata lai khatsan kebaar ka im kala kubur ya ka benta ka jong blei ha ka jing kha jong ka ya ukun sinrang dakum ni kanang lese ngila brong kanang kop ba nga lale ya kane nga lale ya kane ha ka jing ya long ringkat padu blei u thau briu ngaru nga thau briu nakan ne kajing tho kalong ka ba bantip kano kajing batai kalong ka bade lajar kata ada uno uyanu jor ya kane kajing jubab jong ka im lene yene kajing kren jong ka im ha kajing kha jong ka ladangnya yunu jor ya kane bade kajing kha jong ka hana haka bangi sem ya kane haka jingruai jong kahana namar baka ya ro ya utrai
hadin ke jing ka jong ka ya Samuel ya ki bangi siam ya kene ke jing ruai jong ka ha kitab benikong jong Samuel kala nong ke baar khot iwe hadu usipo badru sakawe pat ka jing jubab jong ke Maria yau angel Gabriel ha Lukas iwe lai pra bad ya ka ba labut ya kata ta ka jing ruai ya ro jong ke Maria ya ka bangi siam ha ka gospel kat ku Lukas nong ke benikong khot ke ba saphunri hadu san pusan kane ka jing ong le jing kren jong ka im ka i kumba kalong ba ka kedau hakahi shimet yalade ban yakata ka jing le buram yo blei wala da ba hangne ngi siam yakane ka jing thok ka ba kane ka im kala ong ngala yo ya ukun ta ka jing rap jung trai kane ka rukom ong jong ka im kalong kata ka jing pen i lupa ya kijing kiba une ukun jong ka un saya kendu ha kajing tip jong u ya utrai lese kene kajing ong jong kene ka im ka pen pau ya kata kajing sngau scam ka jong ka ba kala ban wandra damaka ya kajing kular jong usembai nanga kentei kumba ha Genesis lai khatsan ba ublei ulong ba uta ubriu uban sawan uban sepelai lu umi na usumbai juga kentei de kenika im sehakan ka por ka perkhat ba de une usumbai uban mi nanga kane ka jing sngau scam jongka kalong ka bapakla bat ya kane de ka ba ka sararu ka tengah jong Abraham kala don hakaju kerkom jing sngau hakani ka jing kular ka jong utrai ban wanra ya ka taka jing kular nakapanta u khun penriu lang ba jong u Abraham un yo yu khun dakaba kani ka sara kala sim ya kata ka kam jing kular halagi jong kikti dakaba kala le ayu kala sim ya ka hagar kabalong ka syak kamrau kentei wan ayaka ha u Abraham pan yo kun di kane ka sararu hangni kala sim ya kata kabor halaka kti kumba kane ka im kala ong nga layo kun layo ukun taka jingarap utrai tomade maka ngo ka jing sngau scam maka kane ka jing long chung kibriu ban sim hi da ke senjam dala dehi ban wandra ya ke jing kular ke jong ublei ka long ka tim lene ka pang jong ka kitab Genesis ya ke bangi siam kitab Genesis kibru ki lehi kim ap ya kata ka bor jing trei ke jong ublei ritang namar ba ublei ula kular ki la lehi dala de ban wandra ya kata ka kular ke ba ublei ula kular ke jing kili yangi kalong kane ka jing kha ya ukun senrang ha kane ka history jong ka jing pen im ka kedau ayu ya kata ka paong la kha na ka kente kumba ya ka kente la kha na ka krung jong ubreu u Adam ke jing mon ublei utmu ba u senrang bat ka kente kinlong kiba ya shania markeliang to be mutually dependent on each other ha ka jing kha kun khakti ha ka jing im bat ba baro kini ar kin long kiba shania ha ublei kia shania markeliang kia pendap markeliang kia pendiang markeliang bat ba kini baro arngut ka kentei bat usinrang bakin shania bakin ap kemi lenti baki ap natong shadong nauble but ong ultimately dependent on God hajenis saw ar ong nang tapat kalakha sayu Abel upara jong u nang tak ong susu skumno u Abel ulalong unong ap lang brot but ukan u nong rep lengkha hangne ya u Abel la
pen itu hang ni ba ulong upara jong ukain hang ni ngi ba ulong ba khamat na pedeng jong kini ki arngot ki khun sinrang ukain ulong ukun baningkong le ukun prangsi ubalong uta unong yok pateng ya kabor halor upara jong kene kaktin para hang ni kadai uta uksai uta umat bakedeu the keyword kaktin ke bakedeu ya kabala kedeu hang ni hakane ka jintho hakane ka kitab Genesis hapedeng kidkhot ar hadu khadway nang ta ar hadu ne kini hapedeng kidkhot ar hadu khadway ngisem ya kane ka kaktin para arsin haka dkhot ar bat pra arsin haka dkhot khendai tika jingmut jong kane ka kaktin Abel kamlong kapatikna kala abanlong kajimut jong kane kaktin Abel kala abanlong kajing persat mensim lane ki jen hau tilada kalong kumta kane lase kala abanlong kata kajing kedau parsi ya kajing im jong Abel bak kajing im jong kalong kabalengkot ya Abel siam la tho lane la ong ha kanika umdei tang bala ong hang ni ha ka kitab Genesis long ke bapra ya kene la ong tang hang ni hi kene kaktin Abel tang hakal ne ka long ke pasau but kiju kila nyau ba Abel lalong martir upaningkong he was considered to be the first martyr by Jews hakapor jong Jisu martir baningkong ude Abel but hadin ui ki martir ki kelalong ki Kristen ha ka kitab apokrifa jong ka Bible ke bakerteng Makabis ka kitab pasau jong ki Makabis ki don sa kitab pasau jong Makabis ngi iru ya ki jing yah martir hang tu rangi peteng ka record ke balai bad pasau hadin habut bukan ula wandra ke jing terwa hautrai da kiso na ka khenteu baru Abel pat ula wandra da ki khon ning kong ka kenhun lang brot jong u rengkat bat ka klein jong ki utrai wasungu bahayu Abel pada kejing terwah jong u hang ni ki jaj kam pa kini ki arngot ki khun sinrang jong Adam ni yoi ha kini ki artili ki khot ya ki ba ka kam ba kini ki latre ya ki ba ngila ban ken mau ya katu ka ba ublei ularai men haba ula bishar ya Adam ki ba ngisiam ha Genesis lai khatniau hadu arpusau ndala beno yakina per Eden ke ba u Adam haban le kila tre taka bormet khanang bandup penmi jinbam yalade nak khandeu te ke ba ngi hang ne at khot lai bat sau mut ke kata jing tre wa tu ngi lai ki haban ap ya ki lang brot ele segi on penyap ki pen penlong jingbam atau ukany hang ne ulong unong rep ban le yu ban yo lakapa ti kini kide ki bangi hakane ka ki bas sedang ne ki dekhot ki bas sedang hakane ki jing kre jungi yakane ka Bible kal nong ka basau jong ka kitab Genesis ti tat hadu bangin saya kendu biang ngai ku blei pi ki bas ngap barok khot badai nak kono kaliang ru baik ketika video kolong ke bakam jorong tila sepi long ki bayai sya tu kublai sibun ya kapor jong pi pada samlem ya ki weiru